Kubor nakaslab jong unongsan hima. Kinong tray jong ka Giant Hills Autonomous District Council hapo kalama GHADC Staff Association kilapan pao ka jing sngosi ka jing bampat kular jong umentri rangba ka jalla ukan red ke sangma ubala kular ban pelat ya ka baha pisa jong ka council kumbalai folklore tingka haswa ka beding klam hawe keren mikilat pathai kubor u president ka GHADC SA uba Johnson Portman ulaong hagi kendiat sngi baladam ki MDC kaliang senchar ka GHADC hag jingelam jong UCEM uba Thombor Wan bat UMLA ke Jowai constituency uba Wailat Miki Shella kilalit ya kendu yo menteri rangba ke Jela Meghalaya ha ka praterik unaitung ban pensngau ya ke jing e jong ke GHADC bat ka jing bam yo tulap jong kinong trei kabala kenjo syakaduna sisnem AA ulai thu ba ha ka jing e kendu bat menteri rangba UCEM ke GHADC bat MLA ke Jowai kila pensngau syakilat pathai kubor ba menteri rangba ula kular ban pelat ya ke bahak pisa kumbalai phau kulur tingka syaka GHADC bat ya kani ka pisa an pelat ha ka khatwai tarik unaitung khanang banyo siu ya ka tulap jong kinong trei ka GHADC haswa ka beding klam henrei hadu menta ka GHADC ka khlam yo ya ka bahak pisa na ka sarkar jela bat shamla ban siu ya ka tulap jong kinong trei ula kano bakani ka jing syukor jong menteri rangba ka pen iba khlam buram satyai ki MDC bat kinong trei jong ka council ka jingle jong ka sarkar jela ban bat ya ka bahak jong ka GHADC kan pentelot ya ka GHADC ulapan kan mauru bahau senam balalet kinong tray jong ka GHADC kila ay mokot duma syaka ying bishar jong ka Meghalaya High Court halor ka jingdu tulop jong kinong tray ka GHADC bat lengba ka jingirap ka ying bishar kinong tray giyo ya ka tulop hadu ubenay na itung ni nagaliang jong ka Giant Hills Autonomous District Council Staff Association ni persngau ye pia ka ni kubor Siapang kaji syukur Chief Minister Baron Buram jong state jongi yangi hi kinong Giant Hills Autonomous District Council hagini kiski ki peladet yele i hagirat pathai kubor bana kalian ka ruling jong ka jahat hapok ka jingelam jong uma Thombor Sibat ubalong kum chief executive member jong ka council harkat ka jinglon lang u local MLA jong ka Jowai constituency ngidap ka jis ngau borom ye phi kinong yelam ki jongi kibla simkia ya ka jinge jongi kinong trei jong ka council bat ngili iru bakil lech kmat ban persngeu how chief minister Baron Buram jongi ya ka jing bom yo jongi ya ka tolop lakumba khatwei bnai halor kene ka jingle ya kandu jong kine ki rangba ki jongi yirap de ka jisngong kumen ka bakrau bat ngis no kmenro panpe ba marsin le agto kaski pratri jong une hunai Julai 2000 yelio i ya kajikular jong chief minister Baron Buram jongi Konrad Sangma bahak kaski monde khatwei tarik jong ne huju ubnai Julai un pelaj mardor ya ka share jong ka council kumba marsiteng na hendri klur kumbagitip un pelaj swalai klur but ni don kijingkermen ke paskem ba hak ski monde khatwi tri khamtam hak jinge dei bat ka jingle niam beding klam jong ki khon ka sen right Jowai ki khmi anti bat kidap ki jisko kmen ban yok diang ya kan ka tolop ku jong ki watla ka office kamla ban siu shisin siu war khoi hanre haswa ka por bat haswa ka jiron kam ku jong ki kin yok pediang ya ka nong ku jong ki watla kidang saram ha ka office hanre ki don ka chikmen but
ki khun jong ka senrai juai kham tam ki badon hi kani ka benta hala ka jong ka por kumba longi kristan mo niyo tolop ni kwa ban yo tolop haswa ka Christmas bad haba niyo ka nongi dap ka Jesus no men kiro ki bapli haba kiyo iya kani ka kot kubor ba nadu ka siman de an yo ya ka tolop kilas yarki ya kan ndre niyo i ba uneu chief minister jeng usuk he kakula ba salia ban syukor ya ginong yalam jongi na po rejentia ba ha gijing ki yede bat kane ke jing syukor u chief minister yangi kikun ka Janja Hills Autonomous District Council ngidap bagi jing skong si ke bakrau bat ngikwa penpai ya kan kubor syu baun snobha baun kit kia ya kular bat ban bat ya la ke jong kular bat wan le kai ya kinong ya lam jong tekumba saudong garilum khasi jantia ke jongi pele tip ha Sepang ke jing jongi kinong tre jong ke Janja Hills Autonomous District Council ngaget hi babarok pidon ke jing skeu lem yangi halor ke negeri jingdu telop jongi labun bun nai bat hadin ke jing slok bha ke jongi rengkat bat ki start rengkat bat kinong yalam ki jongi mission ba kalau ke ini bangin yo ya kene ketolok namar usi em nadu ba usinti ya kene ka sarkar hapo Meghalaya mission ba ka share ke jongi ki district council kim ju la ban clear na ka por bat nong snem sa snem henry ka sarkar Meghalaya ya po ka jingi lam yo jong sar konrad kongkal sama yo i bagi ai bat sa ya kene katolok ke jongi balai ke jia kumne kibat sifat kibu ke jing ya ke district council ka district council ke kerhai ke pisa bat ada ka sarkar ikam bat sa alade ya ka share ke jong ke council ke jongi ke jing jong ki staff po district council kanung dia dale bat anda gili i yakini ke jisukor chief minister jongi yangi ki council nakapor siya kapor nyim ban se ban lek apil sa po ka high court badon brom jongi po ke jala ke bumut ke Meghalaya high court but house name ani jarar peu nila file ya ke petition ki jongi hapo high court but hadin kap to katne niliyo ya ke order bat ngilesem bagi don kepisah bat habangi sem bagi don kepisah nyikut nyinam bat ngi daki jingtho ngila pha segini ki local MLA jongi po rilum jaitia baro nyomut nalor kata ngila ai kopi show chief minister show minister yang ka district council affair bat siki department ki paper ngila ai ki jingkarpat ngila ada ke jingtho rengkat ke jingkarpat ke jongi sno bha pelai lam ya share ke jongi kenang beginum sakma kumne bat kenang ba kanum bankia ya ke jie ke jongi iwe pawe kum kinong tre jong council henry hadu menta ka sarkar iman kampatiaune ke ba je ya ka sarkar ba kamla ban siu ya ka share ke jongi ke district council hagaji ide barkane ngasgoban ai kublei ke bakarpang ngasgoban ai kublei ke bakarpang na benta ke Meghalaya high court badon borom ke jongi hadin ke jing lekut lek nam jongi hakman jongka yoi bak high court badon borom ke jongi ke simkhia ya ke jing jongi kipat nang snong
karilum jang tiah kabumut ya ka jing jong ni ki staff ki batre hapo ati council but day da ka jing rap hi jong high court ngilala banyo ya ka share ke jong ni na kapor sya kapor but ngilai sedang banyo tolop ngan kenbe ipi ka basa jong hajar khat khandai nombar Disember hadu nu benai Julai hajar arwei but day da ka jing sim khia ka kut ngilai yo en ka tolop ka te ka bas no plai ban ong ne ba balai ka sarkar ka batsa ya ka share jong balai ka kuat ban penthot ban penwit ya gir kontrekam jong ka council kalong kum ba penring steering store ikun lene ya gi pat kiriat kam ikun ka council ta halor ke jing ide bat kane ngakum presiden jong staff asfian ngakwa ban kerpat ya ka sarkar Skobha pelaj ya ke share ke jong kat makadon hal ka por ka babia but what syukur syu ya kini ki NDC balului ki jong ki namar kinong janti ahi kum kini kinong yalam jong hi po district council yi bakat bagi yok pisah kim ju bat but bet masun yok pisah na government kisiu ya katolak ku jami namar kata kadal ngaong ya sarkar what even ya gini nong yalam baloi ku jami hapo district council namar kadon kapor kadon jong ka jidala dakini kintin dia bak haswa bangen pentut ya kini kubor ka bangala ai api upai ba mata na kwa pan sim ya kini kabu kuno kum unang yalam jangki staff association hapo district council ban ai kublai kapang yagi kun jangka sunrise jwai kiba don menta hapden kale ni amle rokom be ikram jangki ban nakal yang ki jangi ki staff ni kitbok kirbiang yepi ki kon ka sunrise jwai bawat la ul badung ubawan ka hakmat jongpi halor kene ka jingdu tulap jongpi hendrei to ai bo blade tracker un kerku yagi kon ka senrai juai bat ya karilum khasi janti hi jongi barok koi lagi ni kintin dia ngan penkut ya ni ko khobor jona ka bangta khoblei sibon khoblei